Ka sinjok ki wahe shnong ri jaintia lamat ki sang bahalang ki bakin thop ya ka KSU WJHDU FK JGP HNYF JSU JSM bat ki nong sinchar shnong menta ka singi ka arpunyau tarik ujelio arja arpusan kilawan benya kendu ya menteri badai kmi iki kampo iye uba prestun tingsong ban kerpa na ban bu no ada ka ketem ka basipor na ka benta ki pulit ke jela bakin sa hang tei ban long ke jingsngan na ka benta ki pa nong shong shnong ka lapangap hadian bami ke jingye kulmar hapden ki pat khasi penar lemat ki pat karbi haka arpusan tarik ujelio arja arpusan kaba na kaliang ki pat karbi kirapen khen ya ke jingye te suskular ka ba minshwa da ka ba wan thong ki tenrai di ha uput usam jong ka shnong haka ba na kaliang ki pat nong shong shnong ka lapangap kila let ban pinjulor ban phot ikite ki dir balawan thong pat karbi hadian balami na kamra usimbut menteri rangba hawa krench kilat pathai kubor u president ki wahe shnong uba Arnius Lingwa ulaya thu beki jingja hakatu gasni kadai ka jingbom burom ki pat karbi ya ka soskular daga ba shubut ya ka imaginary line ne u Google Map klem da am ya ka jingpen bet ya uput batikna na baro artli ki jela katba na kaliang wahe shnong lapangap uba Damon Mi Lingdo uloong bakani ka jingja kam de shu kasien ka baningkong henry kala de kasien kabalai kabana kaliang ki asam kilawan ban penthot galor kata uloong bikide ki jaka balawan ban penthot ki karbi kabala ai de ki longshwa manshwa bat kam don wat tangkawe ka jaka kabandei ka jong ki karbi manta kasni ar hunyo trik jong banai jon arajar agusan ni na kaliang jong ka sinjut we chnong ka rijantia rangkat pat ki khon ki rayot jong ki pai jong ka rijantia ki ba wan na ki sen ba per ki sen balang rangkat pat di rangba snong pat ki dokot jong ka snong na po lapangap iwan na ka banta ban ai swa ka jing khublei ka bakarpang ya kani ka sarkar MDA tu bat kumjur karpang ya ki bor jong ki police force bat karpang ro kamtam ya i home minister ibadai deputy chief minister bat kumjur ya chief minister budon burom jongi hamaria ka ei ka balajia ha ka to kasngi ar posan tarik hangtai hapo lapangap ya ka ba ki breu jong ki karbi lawan ban lebor ban thombor da tibuan ban pha ki breu jong ki ban thungding bat ha den kata bagi breu jong ka snong rekat bat ki i paiba jong gari jentia i balawan ban pej ban sakhi ini i baka don sisa kata ka jing lebor dan ka encouragement i ki jakak badai hok daga chilang mentang ilaka bat kumjo daga dor bar chong jong ka lapangap te ha ka jong por na kaliang jong i kum ki breu to ka por kila don ha ka jimbun jong paiba di yulum lang hangtai kila don ya ka ta ka jing general hoj ya kita gideng bagi mi kensan ki breu jong ka Assam ki badai ki police Assam rekat bagi breu jong ka KEC rekat bagi breu jong ki Karbi di bawan ban siat tirkas ban siat suloi salor ban siat di rover bullet ro ya don di member jong ki bala dai lagi terpeng ban kota terter ti kalong ka ai ki bang isngausi na lor ba ka sarkar bat ki bor jong ka district kila ba ki breu jong ki bakin ya kren ya ka jing ya penbek boro arliang kabamut bat ka sarkar Assam lani na po ka West Karbi Anglong bat na ka West Jentia Hills ya baro ar mut ki DC bat kumjo bagi breu jong ka sarkar jong ki te nrai kimburom na mar bala dep impose ro ya ka status quo nrai ki wan na ka banta ban pinkeng hoi ki ni la tip bedai ki jaka ki bengi ha bi ban ye penbai tikna om ban ngin ngai yo tau imaginary line lani utau Google Maps ya line bakila mudur maki Raina markat pampat don hi ka recommendation baro artali state ka niro in habat hi la ka jong ka khandau in batriang la ka jong ka khandau na marba ka ha pa ka jing peching jing sinchar jong ka shnam te ha to ka por long ki breu jong ni ki jinjar ba man la ka por bon sin begini ki karbi ki wan ban tukular ki wan ban penwit penthut pan wanra ki jing ma la ni ki wanra ki jing punjulor kum hakani ki por bade ki sowing period bat kum jo ag por harvesting period ani ka por thung bat ka por ot yo kuba amarngi ki nong rep amtai ki dang bun ba ki nong rep kum ba 30% ai ki nong rep par ki tu ki dei ki langkha la jong tele dei myo ban rep ki langkha la jong ha ai ngin lai rep ba dia tu lom ru be tung ding ba le thombor ka Assam ba mi thung yo kuba lom hang to amar bagi bon ki nong rep na ka banta ka jak po jong ki
te nakata kada mengiwan menehang ngiwan bu ya kanika jingkerpat dan nika petition caka sorkar ba kanyerap ban pha kloi ban lekat bala lesi hadu menta le shai le chisni begin set up ya ka temporary camp hangte namar bagi beriu jong ka force dan nika pulit lapo ka jela miklia jongi kin yo ban shong ban sa ha ka tu hi ka jaka ha ka tu hi ka lom namar ba ban yo ban pet ban i ya ka tu ka jaka begin singai ban yai ban yeng ginong rep jongi Hoi idang don sisa di jaka tiba hab bantung biang yukba namar ba ngidang up ya ke let's say kan ki por ba ki don ki por ki ba jenjar ba ki padon ki proper irrigation canal tingidang up ya ke slap na lor te na kata kadau ngin hapan pendep ikitu temantang ngim not show nado be jia katu ba ka step jong ka ar pemriu terik ro mantau benai ngila yo ya ka report na irang ba snong bala don biang ka jing thang ya kita ki trap dan ki jing trap ki ba ki nong rep ki bu i jaka jong ki la don ro ka jing julor hangta pada don ro ka jing temu jong karbi pan pendo pendam siau kuba ba ki la thung lepa ten na kata kadau ngi wan ban kerpat mene te ngi sngau burom sikade ya ba i deputy chief minister badan burom jangi iba preston tensong ila kular ban le kat bala ban penkloy yakni ban nakaliang ka sarkar hiro bai ong ba in penbor bai ngin yele yakni na ka banta ban bu lang hantu bakala ban long ka adjacent kam bat ka asam kanang bagi bru jongi kin singai long ban yada yakatu namar ka tu kan ha kata ka benta ka badai ka different place le ka jaka ka ban kin ha ban ye penbai namar ba kan long ka safety ya ka life jongi bru ki badan hantu te kani kalau actually ya ka aupo sangtai ngikwa bakan yo da ka permanent rei hakani ka pot pementa ban ngin up hadu ban yo ya ka pos ya ka aupo sa permanent kalong ka simpor namar ka jingjangai na sai sama pos ban na kanduli ban na bertu kalong ka jingjangai ba arpeu hadu lai peu kilometer hadu halo pangap namar kani ka road condition kamlong ka babha kalong was ba kadai kiti bat kalong khorum kharam dagin yai hadu na kanduli halo pangap te haban lei sepo lapangan in hab ya ilungba namdong bat kumjoro ka senro bat ka siapnai ke snok berit kan anda po yang to kala po saka lai pau lai busan kilometer te ka po ka bajia gini jinjia kan dalap pun po yang tu kala bandon ke ege jinjia ka sosi te na kata kata ngipan hi ya ka outpost ka permanent ya ka home bat kumjo ya ka sarkar padon burom jengi musnga bahaban perkhatlang hantai na bakan le no ya ka permanent te hakani ka porpat naka benta ban wanra ya ka peace and tranquility amengin meeting ya ka chongsuk chongsngai jong bubun balang kamtam ginong rep bat ki sinong lapanga bat giwe ki jai menriu khasi penar ki badan hangtu na ka benta ka ni temporary camp kala bandai la shai la chisni kata ngi kwa kata ban penpau bagatai kadai ka hok bat kanong kanti jong ngi kum kanong song ngi hab ban penpau ka pertai ba ngi hab ban le ya ki kam dalade nang ba ikarbiru kin yo tip jagane ba gane ke jaka gane ginong song jong ginong song lapanga bat ka government jongir kan tip ba katay ke jaka gane ka hok bat kanong kanti jong ikum ginong song hante tenagalian jong ikum ginong song ngila ngiyo ngidon ka sabut nadu ki pata ki bangila de register ha district of west janja hill district bat kumjur ilan holding bat kum tatater ya gane ka saki sabut ngala de bai cheki segi department bafer ya tharai ba ka government ya kebabat ya kebor sengsar menta bakin sim ya kini ke lan kilanti ke bangi kungi nong song idon ke saki sabun ba makiru kini yo ke saki sabun ban penyaj jenti yau put usa mandala poi ke por ban ya penbait put hapring kini ke atli ke jela dan kalian jongi kum kedor basnong ya equalization ba ai ba government kan simti ya ke ba nagaleng jungi kum nong song kerpan pada kumjur kumbangi ya kendu mentai ya isa ba nagaleng isa bat kumjur bat tim jungi ba in singam ha pan ai ke cing ya da khamplo ya ing kum ki nong song antai namar ba ya mentai nado ko to ga arbasa ke special force jungi tai ki nong karbi bat kumjur nagaleng di KSA ke cing mentai jungi kadon ke cing penma kadon ke cing barngem yengi kum kinong rep hantai te agane kapor ka ba yengi kum kinong rep ba yengi kum kinong song namar ba dang mentang ye thung yong ba hantai alu thor
tala dadai ba ngi kinong rep ngim yo lat ban lek pe jom ba phang kebamut ba kamantoy yang ngi ladang ngim yo lat ban lek pe jom ta kamar kebadon kam yang ngi hap ban penbiang ye ko ban ngi hap ru ban le yang tai senang ba tu ba ngi he usan. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live stream and dreams. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.